Ka Rainbow of Sounds Music School kaba don ha ka shnong Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shisien shi taïew ha ka sngi Saitjaiñ ha Little Flower Higher Secondary School Mawbri, ka don bun jait ki rukom hikai ha ka liang ka tem ka put bad ka rwai ka siaw. Keyboard, guitar, western vocal, Indian classical vocal, Khasi instruments bad Khasi vocal. Ki khynnah kiba 7 snem shaneng ki lah ban wan pyntbit ha kane ka music school bad ym don jingeh na ka bynta kiba la rangbah ruh ban wan pyntbit ha kane ka music school. Ki pukni kiba la wan boi ha Lad Demthring kaba don ha surok Dawki Amlarem Jowai, ki la poi kham bun shuh shuh bad mynta ki la don kumba haduh 82 tylli. Kum ban shu kdew ba ha ka sngi kaba ki poi nyngkong kitei ki pukni ki don tang 38 tylli, kaba long katkum ka jingïathuh jong ki bor pahara ka tnat Wildlife kiba don ha kitei ki jaka ban ai jingïada ïa kitei ki sim pukni. Kine ki sim ki la wan dem wan sah ha surok lane lah ban ong ha lad ban leit sha ka shnong Demthring, ka shnong kaba jngai tang kumba katto katne kilometer na Jowai, kaba don sha shiliang jong ka wah Myntdu, bad kitei ki pukni mynta ki la neh kumba ar taïew ha kitei ki jaka. Kane ka jingwan boi kine ki sim ha kane ka jaka ka dei ka sien kaba ar, bad kane ka jaka ka dei kaba don ïa ki sem ot doh ïathuh ki pulit pahara jong ka tnat Forest na Jowai District. Ha kine ki khyndiat sngi namar ba biang ka bam ka dih, kine ki sim kim shym la tur sha ki dukan shnong. Hynrei ka lah ban long ruh ba ki la kwah ban leit ban bam da kiwei pat ki jingbam, bad ba ki paidbah ki pynmlien ban ai doh ïa ki, kaba la pynlong ïa ki ba kin leit tur sha ki dukan shnong ban rong ïa ka doh. Ïa kitei ki 82 tylli ki sim pukni la ai jingïada da ka tnat kam khlaw jong ka jylla Meghalaya. Shuh shuh na ka liang jong katei ka tnat ka la ïathuh ba kine ki sim pukni ki dei kiba jan duh jait, kaba long katkum ka jinglum jingkheiñ jong ka International Union for Conservation of Nature, Red List Threatened Species, kumta ka donkam ïa uwei pa uwei ban ai jingïada ïa kine ki jait sim kiban pynkhuid ruh ïa ka mariang. Khyndiat halor ka jingwan poi jong kitei ki sim pukni kiba la tip ha ka ktien phareng kum ki Himalayan vulture, ka dei ka sien kaba ar kaba kine ki sim pukni ki la wan poi ha kane ka jaka ha Lad Demthring ha surok Dawki Amlarem Jowai. Ki paidbah kiba ïaid lynti na kitei ki jaka ki ju ai bam bad bsa jingbam ïa kitei ki pukni mynta la jan ar taïew. Kumta kitei ki pukni ki la juh la jan bha bad ki briew bad kim tieng shuh bad ki la wan tur ruh ha ki dukan shnong. Shuh shuh ka jingdon jong kitei ki pukni ha kitei ki jaka ka la khring bha ïa kiba bun ki paidbah ban leit jngoh ïa ki, khamtam ki nongwan shangkai suwari na kylleng ki jaka. Wa em por por hiar ki shatei sha thaw ah doh. Officer ju ïoh doh ki na ki bru. Heipor wa dang kini ki sngi wa dang shuwa, ha khmat wa kat pu em khang eh. Te na dukan le mut em de tieng ïu lai tu. Tia ba isi dukan ka sar ïoh suk ïoh bang kini tieng jrong ïoh peit. Te her kini te mut ïu tu. Da tu ki tang wa em ha ïoh ki. Mut kiba lai ki chim doh na dukan wa ki bru wa hikai sha ïa ki eh. Ki bru hi wa hikai ki e bam da. Tia ki kam tu sa. Te ini da ïa yang i situ le mut pyrchang i man ïoh leit i wan i wow jia kam tu. Te dei em i ki pra staff i wow ïa em lang sha wah shatei le ta. 2 tarik ni bnai. Te ha katei ka sngi naduh wa ïoh jingtip i da wan i shane. Ha katei ka sngi dang em ki dang 16 tylli. Kau ni ki sa niaw i ki. 16 tylli. Hadien itu ha ka sngi wa ar sngi wa le da kam te 16 tylli. Hadien ku ki 24 tylli. Hadien te wan ki 34, wan an ki 38. Dang mih ki sngi dang ku ki. Te last count ki nin em ki 82 tylli. Te ne ki sngi officer rap kjam ma tip ïoh ai ki kong seven em ki. Ne 75 tylli em ki. I na ka liang ka government dam em hi u e lad i ki public lane ki wan wow e bam i ki. Ne ba wa em hi u toh ka bam, wa toh u bam ki. Te pyrchang i na ka liang ka department i u ïa dai ki mut ïa u leit ki bru e bam i ki. Ba ki sngi dang sdang, dang sdang i wa ym pu em u tip bha i ïa ka jinglong jingman yong ki. Te em hi u ïoh e bam. Sa bam ki kam tu e bam ki te hadien ne tu te khang noh i ki mut wa moi du e bam. Te haduh mynta kini pukni wa sah ini ba em buh jingma ïa ki nongshong ha kani ka shnong ka thaw. Aha, u buh jingma ïa ka shnong dam em. Ba ym em pynmynsaw, ym em u pynwit ki ïa ki bru, wa lai wa wan. Kam tu mynta wan peit ki bru leh ym em u puh ne u pynwit ki ki. Te ym em u pynwit u pynmynsaw ki wan wan ki bru. Haduh katte sa. Phi, ïa na liang i government kam ka jingïada mut i phah i shane wan i nang wow ïada i ki bru mut em ki wanrah doh. Kwah ki man u e ïoh suk ki ïoh ïoh i chon dur. Kam te wan ki hajan hajan. I na liang department man da em hi ni man ïoh peit ïa te ïoh leit ki bru e bam ki. Te da em ki wan ki wan resource person ki wan jngai leh man em hi kwah ki kam te tang wa da khang hi na ka office man wa mhoi du e bam ki man em hi de cha e bam sa. Katni. Em ki bru bad ki ba chrai, ki ba ïoh ïa kini ki sim ki wa kwah ban leh dusmon. Oh, em, em, ni baroh du wa ïoh suk ki. Wan wa lai te sngeh san ki chon dur. Ïoh suk ki peit ym ju ïoh de ki. Ka government forest wildlife mo. Kyrpad i ïa ki paidbah wa sngewbha man ham siat ki, ham pynwit ki lane ham tia shajan ki. Wei wa da mhoi de u e bam e doh e ki. Neibhah wa ym em i toh kani ka doh wa bam ki. Kini kini man kam ka rukom wa toh bam ki. Ba man da bam ki kini ki doh ki wa da em dawai. Man ktah ka ïa ka health yong ki. Man pynduna ka ïa ka population yong ki, man i na liang ka government man kyrpad i ka paidbah wa sngewbha man u ïa kreh lang u i ka government man khnang ïoh ïoh jingïada man ïoh roi shuh ki. Ba katto san da man ki endangered species, te em ki ka red list, te jan duh jeit ki.